So syusin pat ni kapor mentah ngadap dak jing kemen ngadap dak jing sungu you play ba ngadang yo ban ya kren bat pi nang bagan ni channel jong Potternet lam bagan ni ministry jong Potternet ban per snow biang ni ktien ke jong play ha padeng jong fi ha ka ni ke sngi tading ta nget utrai u it pi unang ye pen snow but ye pen snow ni ke khubor lang ba ka ni ka lat pathai khubor lang ba ka ni ka social media lang ba ka YouTube. But let's see if you pay through lang baga Facebook and if you pay through hagiwe ki social platform if you pay naga TV ru naga local channel nga ai khublay if you way pu e haga gerteng ke jong Jesus Christ na kwa ban hikai haga ne ka sngi ya ka ai ka bangi dei ban le ha bangi em haga ni ki sngi ki por ki ba I kumba kala jan kot tading ta nga ai ngu yu blay bangi don ya ka ni ka tien ke jong blay badeng ta nakapor sa kapor nga ngadang ongi kataba hakane ka khtin ka jong blay ki don shibun ki jinga tho lupa but ka Baibl hi ka dei ka khtin jong ka jinga tho lupa but ka Baibl ka ongkom ni dala de ka ongkom ni ranga puli hane ka por filaban shem na ar Petros ne ka nong baning kong ni ka dekot ka ba ar paway ka Baibl ka ongkom ni nga kwa ban puli kumni ka ong ka tien ka jong blay wa fitip shwaya ka ni ba omdan ka jinga thu lupa na ki jing tho ba khoj ka balong na ka jing batay ubriu hi namar om da ka man ubriu lawan ka jinga thu lupa menuru henry ki brio ki lakren na ublay ken habala pen ki yaki da omen sim ba khoj ka Baibl ka ong hang ni ka ong omdan ka jinga thu lupa na ka jing tho ba khoj ka balong na ka jing batay ubriu hi ubriu u klem batai ya kani ublay udai ma u bayatho ye gita ki jing batai baro te ublay ka Baibl ka ong hang ni namar om da kaman ubriu bakawan ka jing tho lupa menu henry ki briu ki lakren na ublay ken na balapan ki eki do men sim khoi kamot ki briu ki kren ya ka Baibl ki kren ki kitab ki bran ka Baibl da ka jing pen ki umen sim khoi ba ki da kren ki da tho lupa ro hakini ki pages hakini ki slide jong ka Baibl ta daw la fi page na do ba stang ha do ka bakot ka Baibl ka dehi ka kitab jong ka jing tho lupa ka ya tho lupa ya ka ai ka ban saja ya ka ai ka ban salong but ya ka ai ka baladap ya tho ro kala dap long kala dap jasisa but ya kata ka ba laya thu hang ni ki badang sa ro kinang don bet ki ban saja tading ta ka Baibl ko mga juhikai na ka por sa ka por and ka Baibl ka kran bun sin ka kran bet tang sa pangu Jisu na do ka testament ka barim pading ta ba fi pet ya ka tin ka jong blengi I ba ka Baibl ka lab ya thulo pa ya ka jingwan ningkong ka jong Jisu sa ka ni ka perthai ba unwan ha ka no ka dur ba un sakup ba de ka ai ka ba un sale ya ka ai ka ba kan ja ha ka jim ka jong ha do ka ding phna ba din ta ka la ya thulo pa kum no ba un sami pat aga sri ka balai but kumno pat baun sawan biang hoi umi pat borukiu shabneng but kumno pat baun sawan biang sa sisin bandeng ta kane ka Baibl ke thu lupai ka jingwan ningkong bade ka jingwan arsin ka jong utrai but lada ka jingwan ningkong kala jathik kumbala tho pitrai ka ta ka jingwan arsin kanum ja kan jabat bagadai tang ka Baibl kadai ka kot ne kadai ka ta ka kitab ya ka bala tho mdei do brio re dau blai ki badan kita ki jinga thu lupa bat ki jinga thu lupa ki jabit thik bagadai tang ka Baibl em ka badan ki jinga thu lupa lada ka jinga thu lupa kam jam kamut ka Baibl ka ka balam le ka Baibl em ka ka shu thok ka Baibl ka shu thau do brio rei ka jiji sha ka long bagadai ka Baibl ka dei namar ba ki ai bala tho ang ni ka jabit thik kum bala tho ka da or long bi chi sha kum tahi bat kam shimla lat ka wei ru ka tien kabala tho hagani ka kintian hagani ki pages ani hagani ki slide jong ka Baibl tading tam tan ka wei ka niam pat kabala banya tho lo pa kum ba ka tho ka kani ka Baibl ka banga ba da ka ti jong ndan ka wei pat ka niam ndan pat da ka wei ka kabala ban batai ka ai ka ban saja kani tang ka Baibl namar lada ka don ki chinga thu lupa ki niam ki baper lada ki don ki chinga thu lupa lada kamur long em kamut kata kan niam kan kelam no kata kan niam kan tua kan prano
namar bakadon ke jing thu lupa Henry kamja Henry haka Bible kadon ke jing thu lupa badeng ta ka jabet naga por se ka por badeng tam dan bala ben pen klem ya Nongkhryiem jangan ke ketin namar bakaja namar bakalong shisha kum ta kum bala tho haka tadeng ta bun kibri kimut ben yele persya ke Bible Henry ke Bible ka daladi ka yada ka defend bal kita ke bile persya aja ka bakin job Henry pen ban kirem daga baki pai pen ban Syaga Bible bagi kelalong senon ginong buat jong Jisu. Tadi yang tak kuat benong ifi bahaba ka Bible kia tu lupa ni haban sim kia ye ki jing tu lupa haga Bible. Lada ki jing tu lupa ka banengkong kelaja. Ka jingwan arsien dru kan sajabet. Bade yang tang yem hakiya. Kiba Bible kia tu bang ladi ki por kiba khatdo i ka bangi haban. Kendit benriu no ia ka bangi haban kelah ka bamot shisha. Kejingja katmah Israel kadai ke balada bitu lupa Ezekiel nong balai punyo mentah keja kalau nong ke balai pupra balai pukandai dan pendap ya kata sepatnya ke ikaman saja ngangit bagaimana katmah kam sakut tanghang ni Henry ke nang por si kiwai benta bagaimana katmah kadai tang kejing sedang Henry fimpat yui ya kata kabahap deng ne kata kabakut namarkan long kabashar kai hadu kata kumba kala tho agaktin ke jawab lai Sapulehi mapi na Ezekiel kanong balai pun dai ba kalanong ka basau pau sapule la film sutho swan sini ngin yo banyak keren we discuss but kita gi video ya let's see ya ka bangila bentak lang hang ni ya ka bangala dep keren arsna menchua balka jabe thik benta kumba ladep keren arsna menchua berngangai snap ya gitu ki jia tho snap ya ka ai ka balabatai ba snap ru ya ka ai ba ka tien ka jong bli ka nang yai batai hadu menta Bat haba ka jate ka de yangi bangin sim kia kam de shu bangin sim sting de bangin im kat bamon ban ya kat bamon ban le kat bamon bat ka de yangi am mentang asno kerpang ne ke jela ka jongi ngi haban duai namar ba ngasno bala dangi im shisha ha ne ka rukam am ka jing penjot jong blai kan wan ka jing penjot ka jong blai kan wan ka jing penjot kan wan du eftip ngasno du khunyu jumai Men arsnem laisnem menshua hoi habawan ke corona am dangdon ke ying ke bangin syong dangdon ke jaka bangin tia aram ngin shet ngin bam ngin di nel dawan ujuma yam ha efin syong bagas ngo bag sarkar menta kadang penkre ya kata ke earthquake disaster kadang kata ke management kila ya penkre kumno ban manage lada wan ukunyo jumai man kwa banong ifi ki scientist ru kilap ya kata bagita ki tectonic plates ki badan setai 10 km Himalaya wa temperature ka jangki ka lakiu bar ki i ba kadan ke jingper bat ki lapen kre menta ba ki wan ra ru ya kene ka awareness kumno ban yada lada wan ujumai ba nga ong ipi ka jipen kre jangki breu ka sa atang ka jipen kre jangki breu lada kawan mla ban yada nilai kumno Uttarakhand nilai kumno Himachal Pradesh nilai kumno ba kajah po Sikkim menakni haba kajam bal haba kajam dan bala banyadam dan bala banka lada wan so jumai hagan ga jela ga jongi ngilakut namar kalajuan teng menshua kat praspa khandai punyo bat kan wan biang menta i kumbakan salong kadayangi bangingin kala ka bumut bakade yangi bangin duai bau blai un yada yangi bau blai un ri yangi bau blai un sumar yangi beladawan ka bahe kan no lada ka ja ka bejur kan no kinde gi angel ki ban yada yangi sem gi jongi kinde gi angel ki ban bat itu ki kenro gi jongi ki ban scam ki paya gi jongi ya ki slap ki jongi bau blai un yada ya kata balada pim duai am pilayap Badeng ta ka Bible ke kran syai kata bagi sngi ki ba khadu la ngi pule no Matius nong ba arbusau ke yathu ingi bat pin si osro syapang ki thma bagi jing bena ki thma tagi sngi ki ba khadu ngi tangga thma sudah mentam dei tangga thma biale India ne wile baga Pakistan mensual ne taga Kargil war ngi mentagi thma Ukraine baga Russia ngi menta se thma jongga ka Israel bagi wepat de kiri ibat ndei tang ki thma ki bangi ki dan ki thma ki bari ki bejur wada ki yeng ki sam ki jongi
lani kata ka sensyar ka khadar ka jungi ki don ki thma ki bari ki bajor do kata but ki osngau shisha ya ki thma ba ki jing bana jungi thma tu sumar phi wa sngo khuslai ong try naba ka dei begini ki e ru kin long hanrai ka bakot kampat ja naba ki kin jaban riu kan ying ele ya ki kin jaban riu ni I shisha po manipur ke baja ki kuki bat ki meitei om takatan ri keleng setelah ke pertengi I bagadan ke jingele ka wei ke kenjaban riu ya ka wei ke kenjaban riu 4 judan mensyuak bakan jur kat ni henry mentangi I bakan jur shisha kata ke jingele kenjaban riu ka wei ke kenjaban riu ya ka wei ke kenjaban riu bat finyo sngo en kenjaban riu ke jingele kenjaban riu bat ki himaru ya ke hima bagin long ki nem sneu ki jing yap them bagi jing knyo jumai hasibon ki jaka knyo sngo ki nem sneu bagi jing yap them ro ka jing yap ka bushu yap la ka yap kong to ngi I hakini ki sngi bagi breu ki yap da ka bashu kolon la ka kolon yo heart attack yo ki jing pang ka bam ki ba klem poi perkhat ki yap la ka yap ka jing yap them bangi I shai ka nem sneu ka leng ka prathai bagi scientist ki ong la da ka long ka ne ka dur tangau snem arajar san phom dan bam dan di sho ni ka prathai ni bagan da khndo ru em kala thach bet pen mi ru wat ye ka ki jing thong hap shu pen khubor da kita ki fertilizer la ni da kita ki dawai hagi ai ki baro la shu pen khubor da ki dawai ban pen mi ye ki jing thong la da ka long ka ne ka dur dei tang ka ta ka ru kan terkhong ki barang I ki jing terkhong ji ki ma ki ni ki sngi na kwa benong fi gini ki sign gini ki barok ki sign ni gini ki barok ki ki dak ya ka ba khtin ke jong bele ki le bi tho lo pa ya ka ba ngi hap ban pen kre ki dam snew ki ching ap them ki jing knyu jomai hai shibun ki jaka henry ki ni ki long tang ke jing sedang ki jing jar kli ke sarkar ka tip ya kata kalau don kata ka disaster management menta ka pen kre ya jing wan me knyu jomai bujur ba tara dwai ka na fi dwai wat nom yo thia dawai kila de kipor ki bakhat do kipor ya ka ba blame sa penjat ene ka perthai badeng tau trai ong hang ni pat iki bangai u ong what snow khuslai la fi don you men si ma khot la fi don you try la fi de ki nong do ai fi nom snow khuslai ya pi ki bam pen kre nga kwa ba nong fi pen kre lam no fin light na ki jing snow khuslai fin light na ki ni ki jing ele ki ban wan utrau nya da kerpang ni pi la dau blai ula pelat ki khun Israel men ba ki don ha ka ri Egypt ba ki ni ki jing yap them ki lawan ba ki na nam sneu ka lawan ha ba ki lawan si sha ta ka jingdum ki lawan si sha ki ta ki jing ele ki bajur ni ki khun Israel ki la lat te nga kwa ban ong ya pi u blai un bo ini ha Goshen kum ba ki don men sha ha Goshen hari Egypt u blai un bo ini ha Goshen ka kren ni ka jaka ka presence ka jong blai bala dang i don ha ka Goshen ka jong blai jaka ba ni ka pertain re ki bangai ublei unya da ya fi ki bangai badeng ta kwa no fi haban ngai ka jingai ka ka ta fi ngai bo blei dan bala fi ngai bo blei dan ublei na ai nong yi ta ki bangai ke nyu ublei long hajan ni kita ki bayam hajan kita ki bapai do not ublei dan hajan jong fi hajan kita ki bishap tieng yu hajan kita ki bamani yu hajan ni kita ki bishakri yu utrai udah hajan jong pi badeng ta wa nam smo kuslai ya lau jong jing em ong trai kini gila aban ja han re fi dei ki banget kan dan be jing pelai ka bakarpang ni pet agri India ke ga bajai agri India mana kan ni masenja ka thma hapo Israel ka sarkar ka lapha de airplane ban evacuate ne ban pelai no ikinong India nari Israel Banwan pai no isela ke jong kari ba kalong kum juru nada ngila dei si sha ki bala kapat ki bala dap do men si meko ki bala yo pediang yo jisu kan mau bangim dei shu ki nong sang sinong tang jong ni kari India ha ka bakin jedo andre ha bakin jaman sim gila long ki nong sang sinong jong ka beneng bala dang idei ki nong sang sinong jong ka beneng shwaban wan ga ni ke jing pen jot aka perthai ublei ula evacuate ingi la ne ula ra no ingi nang ta pelai em ingi nang ta bo un ra ingi sha ka ta ki hima ka badai ke jok ni Dei ta la fin padon u chisture fin sha ke jinjar ke ba ani ke badan jinjar si sha rap diang no yu jisu ko ka por ka dang don
pediang no to ai fin long kita kinong song shinong jong ka beneng ka Baibl ka kren ni ka tan na Philippi lai arpau ka ong ngilong kinong song shinong jong ka beneng but gumlo fin long kinong song shinong jong ka beneng la fi pediang yus im jong ka beneng ba utau de Jesus Christ pediang no ka ba ka por ka dang don ba lai fit kwa ben penjeng jar il di blai fi kwa ba fin hap agi tagi jing tim ki jong blai fin hap agi tagi jing jar ki jong blai fin hap agi tagi jing sha le agi tagi jing sha pen shitam ki jong blai kwa ba nang fi la da fi di jong blai u blai no pen shitam me fi na mar na ka banta jong fi la da shitam ha ga ding na ban pala fi na ka jing shitam ka ba bam jikot ha ga du jok ba ha ga ta ka bor jong jing dum la blai la pala fi na du jok la do jisu la pala fi na du jok un pala fi ru na ga ne ka jing yap klam ka jing yap them ni nem sneer ki ban sawan pala ya fi bang ngai utran kar khui fi ni ka pon nga kwa ban dwai nam ta jong fi la fi min jor bat nga la fi sung thu si sha ngi em ki singi ki ba khat do ka dei ya fi ban kala no podiang si sha yo trai ai ba fin pule ka ne ka ktien fin em na ka ne ka ktien bang ngai utran kar khui fi shim ye ka ne ka ktien ba ka dei ka ba si sha ba ka dei ka ba si sha namar la pen si sha ya ka namar ki ai ki bala tho am ni ka orlong bi tik ka cha bi tik ka klem ba klawat tan kan biat to ni dwai gani ka por mentala da dan pleng jong fi gani ka por fin pat pediang yu jisu ku munong penem la fin pat pediang yu ku mutrai ka ji im jong fi na so dan shibun ba gani ka por hoi pi ong na dan ha ka niam kristan re si sha fin pat long gi kristan fin pat long ki senran ki jong jisu le si fin dai u senran le ka senran jong soitan ban senran soitan ban le sinan chi du jok dari mentah ka singi to ai fin shift no nang ta fin pet no nang ta fin kan ria na ka jing long senran jong soitan chi jing long senran jisu Christ ina doai ka ne ka por ka ba mentah ina doai bot bat ngang ne jing doai on trai jisu ma bi ki pop jong a trai ngadon kam ye me unong penem wan ha ka to no jong a trai na pediang ni ka jing et ke chong me na tip mi et palat yang ha na do mentah ka singi men long trai jong ha men long nong pen em jong ha ngan bot ye me tra jisu ngan nget aga ktien ke jong me ngan ko ngo ye ke jing kai ke jong me ngan em bat me ko trai jisu ya rap yang ha jisu shan sharp yang ha do men sim ba ko jong me ngadon kam et ya kata hagar tengu jisu amen amen kwa ban duai nam ta jong fi ai ngo phi la pediang yu jisu ka ne ka por kwa ban duai ban kar khu fi ka ne ka singi trai ne ka por nga duai nga kar khu ni ki khon ki jong me kila anget ye me trai kila pediang ye me bat ya ka kerteng ke jong phi ne do man ta ka singi la tho ha ka kitab jong ka jing em balai tho ye fi kum ki nong shong shnong jong ka beneng mana do man ta ka singi ka beneng kadai ke jaka shong ke jong phi brus im jong ka beneng un shim ti ya phi haladihi bat dei ma u ban ya da bat dei ma u ban ka ya fi bat dei ma u ban pelat ya fi na ke jing jar ka ban sawan na ka ta ke jing yap klam na ke ta ki nem snew na ke ta ki nyu jumai na ke ta ki jing jar ya ke ban sawan na ke berthai utrai un ya da ya phi utrai un pelat im ya phi utrai un ya un le kerpang ya phi na mar filong ki ba kerpang jong u you are the apple of God's eye. Filong ken kita kiba ublay uda ichi shaken. Ngadway nga karku ya pi ya gane kasni. Ngadway nga karku ya pi bafini em bat utray, pinyay ne bat utray, bafin shakri utray, pen snow bahay utray, bafin umyay ashwa jong tray nre abu utray umyay ashwa jong pi. Baga jing em ga jong pi dum ta kasni ga long jing em jo ga jing karku ngadway nga karku ya pi. Ba uman sim ba ko in one chura ga jing em ga jong pi. Finum em shwa ga do. Defin em how man sim jong try adwai kar khu fi ka ngo ek tien ge jong try onam ka ngo ek ji kai jo ko perthai onam ngai sho na do manta re ka ngo ek e ba ka tien ge jong ble ka hi kai try kar khu fi um sla fi in panan kam fi blame ta ka buram jo amen but amen hallelujah try kar khu fi utrai un sla fi ngi pan ke ni baro ka teng jong jisu bal ngai pin yo diam nang ni shakamat ita ki egi bakra ki bapla ga ji em jong fi blay unang kar khu u jisu nang pun sla fi amen but amen